Warga Patisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Manus nam daki lagbon ki bakwa penpinda be ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na benda ka NEET. UMDC Kalaban Mauprem constituency ubar Riki Shulai ulakan tu ia ka executive committee jongka Khasi Hills Autonomous District Council bahkan Shimkia Bha halor ka jingterwa ban penbet ia ka rule 8 but rule 128 hadin bo lawan ra ia ka motion hapo ka yeng dorbar tawan jongka council haga khat khandai tarik ujilio arajar arpun rio. Haga jing ekran bat gilar pathai kubor uba Shulai ulayatu ba ula IT ru ia ki jinglum jingtip ki ban pensuk ia ka executive committee bahkan perkhat sani halor kane ka kam khenang ba kanom ja kumbalong Hagaro Hills Autonomous District Council Dangshen bat baki weipat ki judgment rio ki bumdai ki rio lom kinom la syu bane shimenta ha ka election jong ka council. Tekani ka motion rule 128 bat ka rule 8 kamdi ka subject ka ba mi tang mentah. Andai kali ka subjek ke ba ladu bakha. Ya ka schedule ne ka ba inaugurate ya ka khandai spa san puar. Kaladon ka jing persha. Bat kata ka jing persha kalong halor ba ka sarkar thung yaki non tribal kumki nominated MDC. Tekendiat ngan pulih lah kanika kot jongka Golden Jubilee jongka Khasi Hills Autonomous District Council ini bentai bolong kongsan menpuli. The United Khasi Jentia Hills Autonomous District Council was inaugurated by the new governor of Assam, Sri Jairam Das Daulat Ram, on the 27th of June 1952 at the Dinam Hall, Jayau, Shillong. On this day, there was the first ever black flag demonstration where large crowd of the people protested against the state government's nomination of 6 members to the district council, which include 3 non-tribal members. Tumut pinskap ikan emut adu bakhahi ka schedule ka bala ka skiba integrate kane ka issue kaladon. Kendiat bahkan long brief on record indaladep katu ka black flag demonstration ki record ki bangi yo lum ki dei ki kerteng mo ngan ai bat usnem ki balasha nominate ki non tribal hapo ka ki HDC u Hari Prasad Barwa 1952 1955 to 1955 Shri PK Chaudhary 1955 to 1957 Shri Loknath Joshi 1952 to 1957 Shri Hemanta Kumar Gupta 1952 to 1957 Tikum hapo laban dangilayo ya kastirun ke election house nem karkandai Spanyol poar UMDC bandingkong do UDU non tribal tau DU Sri Bhaskar Chaudhary and Sri Kishore Kumar Dev bala participate yang bandai hapo council te hihi bakane ka motion ka bawonra mga kabdesu ka batma hindi kadilo do kasnem ba san poar Teka skoban ay burom daralep lang tu kat kum ka record bagi layo banlum kadipat hey iba adalbat kum UMDC jongka Jayaw hatu kopor ilawan ra ya pensngo ya kane ka motion hawaraja kata kane kadi kumju hi ya rule wat te haka debate jong iba adalbat ke ka ba nga kwa ban pensngo so piki ba but kayeng menin nga pasko kalong ka ba kabastunat ba ka isi hatu kopor kala simkya but ka jubab leis ba PNCM hatu kopor kalong kumne ngan pulitang ni benta ba this committee ba ila constitute this committee was constituted on 2nd June 2017 with Mr. HS Shella Mampoy Dorble as a chairman members Secretary Mr. DG Simyong is Secretary Barim and associate member are Mr. Arwin K.S. Im Sutunga, Mr. A. Nongrum MDC and Mr. A. Champion. Tebat penklan susu ya katu kila
pen expand ya ka komiti beri penrungi ki member hang nela include biang sai ba ti dakar Miss TS thank you but Mr. NEY te kalong ke ga bastunat ba hatu kupor ngaru ngolong o benta jong ka council but nga kemau da ka baburam mi ba HS la jing tristom jong i bat ka team kumjur ngi don rekan ngi layo non rano e ka amendment ka badai bit jong ka borok ko ka rule book ndre ngi khot ya ka da Khasi Hills Autonomous District Council Constitution and Procedure and Conduct of Business Rule 2018 te kane ka bill kumba pilayo sngo hapo house ba EM jong ka law department ila ong baka la don hapo this council ba la pen pai hapo ka DCA department te beli ngara kane ka mat beli kalong ka bokong san beli nga shakting ke ka baja Garo Hills kalalong kumba pen ki embiang haga jung perkat jung ki babun but pinya hipor ki barilem play ki case khamtam da pishim ka amendment 74th amendment dengan bakla joka constitution joka di India mudah tu kopor ka government joka di India kala ada ong ba kala de benong mandatory ka election joki ward commissioner namanta ka municipal ring sha exam no jaj bangi don ka schedule tingila sha pat ban ai mu kedema tu kopor da bakla husnem kat kandai spa kandai kandai te kumta ter kani ka bajah Garo Hills kapan mo wanra ka jingmut jing perkat jing sokya tinga la banlum kat kaba nga yo te hangne nga sutu bamdei ka bathamai kali ka barim tinga shimmi kani ka kabu kumba la persngo hapo kayeng menen ba ngilai elek pendo in dala adabja ka Garo Hills da kalayo asen dekat lang bat ki member ka jing yalam jong ILO ba titos but kilaya rai bangin ya constitutive committee tingi sutanat ba hapo ka house ngilai asngo bala constitutive committee ha ngim kentup la kalyang ayatai ta compare de ngabu ka jikar padret ahmad jong ka executive committee bakin sim kya ba halor kane bre kane ka di ka right time bila sutul adu son po adu mentam la ban le ie Henry dalaman ka sarkar pe komi ka Garo Hills within few weeks na few days lala man pun urlong ya ka tingas ko ba ka ju ka government uju governor ngimdi ban pet slam shu kanya kane ngin pa be baro ko ka rule book tidak kadon mo lesi ki jingduna ki bentan ringin pressure pat ya kane ka rule it on ti kalong connected te base kine ngala ayo ban represent ya kane ka ngala le kat kabala la liang ka jong lojong ban mo kane ka di ka comparative note on rule 8 and rule 128 joka ki HDC ka ba araja kharphara bat ka ba rimru bat kumju joka GHDC ka ba arpor punriu ka bala asen bat lawa pernah ka gadget di kani ka comparative note ngala ai da ka ba ngala streshitom ka ne ka tu bringa don ka jing sokya nga come up shu ngala yo ben discuss bat ki riu champang halor kane but kadon kendiat ka jing correct ya ketika amendment arja ka pra ngala la ban present ya ka amendment hiyeng dengan sa ai copy shafi ki press di kane da phila ban sapriang kan khamba lesi ki paiba jong ka rikasi hi kilaban ai jingmut shushu kanang bangin yo man phana kan bakloi chapo ka state government pat cho governor bong esanya ka khang kane kan te lakam ya ka future ya ka lawe khang bangim ong ni burom ya kita ki nongwe ki kemshim benta shu la do nyopo andre ni chapting ba hadin san snem posnem te kade kamram jungi kade bangin wan snai ki an man skam ki an te kadi kani kapor ka jungi bangin shim kani kabu de kini ki e banga yo ban keren menen hapo kayeng derbat bat ka bostuna kalomba i congress EMDC jong nongsken ila shim benta iba titos i kongrona ila shim benta iba sali ila shim benta bat ka bostuna kalomba la ka executive committee ru ki pediang bat ki mo shim kya bat kani ga representation ka banga ai nga si ECM yomba dadon kam kinsa pentip lang sanga padi kalong ba don mo ko si ka biang ti kidi kita ki tinga soban ai public committee bakin bat karpat lu ha ju ko por bakin le klo ya kane ka kam bade kane ka kam desu ka batma kadi ka balarem ko ba school mene iba dalbat le ka isi ka brem la le ni kum ka seng san perthe ju ka uknam ru man ka por wan chene chapo office ban mo karpat ya ka isi te date nakat kada ngon ra dekat motion ngaliyo ban keren ban persko de mentangi doni ka jikermen baka executive committee bakan shim wood ya kan karai. Mornings are always busy.
everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.